Kapor Kapatisi TV. Plie MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kide ki top medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Rangba do kari Narendra Modi ula Kongo ya ka jingkerpa jong Menteri Rangba ke Mizoram ulal du homa ban pleno ya ka Bairabi Sairang Railway Line bat ya ka Sairang Railway Station ha Aizol District ka Lynti rel ha Mizoram kadai ke bala Saindor nadu unailur jong usnam khat khandai spa khandai phanreo hanrai dei mentau usnam ha ujelio ba u Commissioner of Railway Safety ula a jingmenjor ban ya chakmat ya kanika Lynti rel kabaka jingjrong jongka kadai sanphuai point laipupra kilometer ha kapor bekidang survey ha usnam khat khandai spa khandai phundai kisham jinge ban penya chakmat ya kanika jingkwa Lynti rel jongka Mizoram namar ki dei ki jaka khlau barben bat ka jinglong jingman jongka jaka kamsha hanrei khamadin bala khmi bnia da ka reconnaissance engineering kam traffic bala ai jingmenjor ban sedang yakakam yaka jingpentre yaka Lynti rel Bairabi Sairang lale da ka North East Frontier Railways haus nam arajar khatsan ha kanika Lynti rel ka bathamai ha Mizoram kidon saubhupra tali ki tonel sanpusan tali ki jingkieng ki bahe prapnyo tali ki jingkieng ki baret santali ki surok ki badon halor ka Lynti rel bat khandai tali pat ki surok ki badon syapo ka Lynti rel ha ka jinge kandu bat umodi ulal du homa ula kerparu ban penyo da ki gas pipe sya manla ki thliwing hanong ba Aizol khnang ba ki ba kin omdan kamshu ye ki gas cylinder umodi ula kular ba unle kat ka ei ka ba ula ban wanra ya ka roi ka par ha Mizoram bat ha ka tha North East hi barokoi